Paralok, kane ka dei ka jingïathuhkhana shaphang kawei ka khynnah kaba ïoh pang kansar, kaba ktah ïa ka snam wat haduh ki khyllai ka jong ka. Na ka bynta ba kan ïoh biang ïa ka jingkoit, ka donkam ban ïoh ïa ki khyllai ban kylliang. Na ka liang jong ki kmie ki kpa ka jong ka, ki la mut ban kylliang da ki khyllai jong ka para ka jong ka, hynrei ka para ka jong ka kam treh ban ai. To ngin ïa peit na kaei ka daw ba ka para ka jong ka kam treh ban ai ïa ki khyllai na ka bynta ka hynmen ka jong ka. Ïa kane ka jingïathuhkhana la shim na kawei ka film kaba kyrteng My Sister Keeper. Kane ka dei ka Anna, ka dei ka engineer, ka kmie ka jong ka kaba kyrteng ka Sarah. Ka Anna ha ka por ba ka dang rit, ka don ka jingthrang ka jong ka ban ïarap ïa ki kmie ki kpa ka jong ka bad ïa ki hynmen ki para ka jong ka. Ynda la ïakynduh pat ïa ki jingeh, kam lah ban ïarap, khamtam ïa ka hynmen ka jong ka kaba ïoh jingpang. Hangne ka Anna ka la shong pyrkhat, ka la kynmaw ïa ka hynmen ka jong ka kaba kyrteng ka Kate kaba la khlad. Ha ka por ba ka Kate ka dang im, ma ka bad ka Kate ki dap da ka jingkmen bad ka jingïaieit iwei ïa iwei. Ka Kate ka dei ka khynnah kaba ju ïoh pang naduh ba ka dang rit, ba ka ïoh ïa ka jingpang kansar kaba ktah ïa ka snam ka jong ka. U kpa jong ka uba kyrteng u Brian, u dei u briew uba trei part time. U para shynrang jong ki uba kyrteng u Jesse. Hadien jong ka sngi ba ki ïa leit kai, ka jingpang jong ka Kate ka la sdang biang, la mih snam ki shyntur ka jong ka. Ka Anna ka ïohi ïa kata ka jingmih snam ka hynmen ka jong ka. Ha kata ka sngi ki khlem ïalam ïa ka sha hospital. Haduh ka janmiet ka Kate ka shong hapoh ïing, la mih snam biang ki khmut ka jong ka. Ha kata ka miet ki la pynkit noh ïa ka sha hospital. Hadien ba ki doktor ki la dep ban leh ïa ki test, doktor Rennie u la ïathuh ba ka jingpang jong ka Kate ym dei kaba dang thymmai. Naduh ba ka dang rit, ka ïoh ïa kata ka jingpang kansar kaba ktah ïa ka snam ka jong ka. Doktor Chan u la ong hooid, ka jingpang leukemia ka jong ka kam dei kaba eh ïa ki ban sumar. Kaba eh ïa ki mynta ka dei ba ym treikam shuh ki kidney ka jong ka. Ha ka sngi ba bud, hadien ba ka Anna ka la wan na skul da ka jingïarap jong u hynmen jong ka u Jesse, ka la leit ban ïakynduh bad uwei u lawyer uba kyrteng u Campbell. Ka la ïathuh ïa u ba ka kwah ban ai mudui pyrshah ïa ki kmie ki kpa ka jong ka, na ka daw ba ki pynbor ïa ka ban ai ïa u kidney jong ka, na ka bynta ban kylliang ïa u kidney jong ka hynmen ka jong ka ba ka ïoh jingpang kansar. Campbell u la ong ïa ka, hooid, ym don kiba lah ban pynbor ïa phi lada phim kwah ban ai. Ka la ong ïa u, wat la dei ma kane ki kmie ki kpa ka jong nga kiba bieit bad ri sumar ïa nga, lada ngam don ka mon kin ym lah ban leh ïa kata. Campbell u la peit ïa kata ka kot record na ki doktor shaphang ka Anna ha ka por ba ki sumar ïa ka Kate ha ka por ba ka dang rit. La shim snam bad la shim snieh doh na ka Anna. La kylli ka, phi tip ne em kaei kaban jia ïa ka hynmen ka jong phi lada phim ai ïa u kidney jong phi? Ka la ong ïa u, hooid, lada ngam ai ka lah ban ïap, tang ba na ka bynta ka jong nga ruh nga kwah ban im. Ka Anna ka la sei pisa bad ka la kyrpad ïa u ban ïarap ïa ka ban ïaleh ïa kata ka case na ka bynta ka hok ka jong ka. Ka tip ba kata ka pisa kaba ka ai kam nym dap tang kata. U Campbell hangta u la kloi ban ïarap ïa ka ban ïaleh ïa kata ka case na ka bynta ka jong ka. Hangne la pyni ïa ka jingïoh pang jong ka Kate ha ka por ba ka dang rit. La paw ki dak ki shin ba la jngem ka met ka jong ka, ka kmie ka jong ka, hamar ba ka ïohi ïa kata, ka la ïalam ïa ka sha hospital. Hadien ba u doktor Rennie u la dep ban check ïa ka, u la ïathuh ïa ka Sarah ba ka Kate ka duna snam bad u la phah ïa ka Sarah ban ïalam noh ïa ka sha Joseph Hospital. Ka Sarah haba ka ïohi ïa ka card kaba u ai, ka la sngewthuh ba ka khun ka jong ka ka ïoh jingpang kansar. Ynda ki la ïalam ïa ka sha Joseph Hospital, Doktor Farkad ka la ïathuh ba katkum ka jingïohi ka jong ka lyngba ka CBC, ka lah ban dei ba ka Kate ka ïoh ïa ka jingpang leukemia, ka kansar kaba ktah ïa ka snam ka jong ka. Ban pynthikna ïa kata, ka ong ka hap ban shim ïa ka snam ka jong ka ban leh test. Kumta ki doktor ha kata ka hospital ki la shim snam na ka Kate ban leh test. Poi biang sha ka jingjia ba jia mynta. Hadien ba ka Anna ka la ïakynduh bad u Campbell, u Campbell u la phah kot sha ka Sarah. Ka Sarah haba ka ïohi kata ka kot ba ka khun ka jong ka ka la ai case pyrshah ïa ki, ba la khang ïa ka jingpynbor ka jong ki ïa ka Anna ban ai ïa u kidney jong ka na ka bynta ban phah sumar ïa ka jingpang jong ka Kate. Ka la ong ïa ka Anna, dei ma phi em ba leh ïa kane? Ka Anna ka la ong hooid, ba kam don shuh da kawei pat ka jingjied, ba kam kwah shuh ba kin leh biang ïa ka sa shisien. Ka kmie ka jong ka ka la sniew bitar, ka la thap ïa ka Anna. Ka Anna ha kata ka por ka la ïam bad ka la leit. Ha ka janmiet hadien ba u kpa jong ka la wan na ka jingtrei ka jong u, ki la ïakren bad ka Anna. Balei ka Anna ka kwah ban ai kiss pyrshah ïa ki. Ka Anna ka la ong ïa ki kmie ki kpa ka jong ka, ka leh noh ïa ka jingma bad ka jingmynsaw jong ka jingshah sumar. Kaei kaban jia ïa nga lada phi phah pud ïa nga? Phin shim ïa u kidney jong nga ba ngan don sa tang uwei u kidney. Kaei kaban sa jia ïa nga? Wat lada phim shah ïa nga ba ngan ïoh ban ïalehkai bad ba ngan ïoh khun, tang ba nga kwah pat ban im slem. Phi ju pyrkhat ne em lada ym treikam ka transplant, kaei kaban sa jia? Ka kmie ka jong ka ka la ong, ka Kate ka dei ka para ka jong phi. Balei phim kwah ban ïarap ïa ka? Ka Anna ka la ong, hooid, nga tip kata. Phim tip em ïa ka jingleit party, ka jingleit beach ka jong ka? U kpa jong ka u la ong, balei phim ju ïathuh ïa ngi ïa kata? Ka la ong ïa u, kumno ngan ïathuh ïa phi haba phim ju don ha ïing? Phi ïeh ïa ngi tang arngut ha ïing. Shuh shuh ka la ong, kynmaw kane ba u doktor u la ong ïa nga, lada nga shah pud nga hap ban phikir baroh shi jingim. Ngam kwah ba ngan hap ban phikir, ma nga ruh nga donkam ban im. U kpa jong ka ha kata ka miet u la ïalam ïa ka ban sah bad u ha ka quarter ka jong u. Ka Anna ka la ong ïa u kpa jong ka, kam kwah shuh ban ïohi ïa ka dur khmat jong ka kmie ka jong ka. Ynda ki la poi ha kata ka quarter, hangta ka la ïoh ban ïakynduh bad u ma jong ka ba ki dang ïashet jingshet. Katba ki dang ïabam, u kpa jong ka u la pyrkhat bad u la kylli ïa lade da lade, kaei ka jingbakla ka jong ki ba ka Anna ka la kynnoh ïa ki ba ki pynbor ïa ka ban ai khlai na ka bynta ka hynmen ka jong ka. Kumno bad nangno ka sdang? Ynda u la kynmaw ha ka por ba ka dang rit, da ka jingïam ka jong ka, ki la rah bad ki la bat ïa ka ban tan snam bad ban shim snieh doh na ka bynta ban sumar ïa ka Kate. Da kata ka jingkynmaw ka jong u, u la ïoh ïa ka jubab. Kata ka dei ka jingsdang jong ka jingpynbor ka jong ki. Ha ka sngi ba bud u la phah wan ïa ka tnga ka jong u. U la ong ïa ka ba kim lah ban leh ïa kata ka jingthmu ka jong ki namar ba pyrshah ïa ka mon ka jong ka. Bad u la ong ruh ba kim lah ban pynbiej ïa ka da kaba ju ai ice cream lane ai sweet meat, ba kam dei shuh ka khynnah. Ka Anna ha kata ka por ka la wan bad ka la ïohsngew ïa kata ka jingïakren ka jong ki. Hadien kata ka Sara ka la leit ban ïakynduh bad u lawyer Campbell. Ka la phah pyndam ïa ka jingai case jong ka Anna pyrshah ïa ki. Hynrei u Campbell um kwah ban pyndam. U la ong ïa ka, haba ka Anna kam don ka mon ban donate, kim lah ban pynbor ïa ka. Bad u la pyni ïa ka ïa ka jingthoh ba la ai da ka Anna ha u. Ka Sara hangta ka la kren kop ïa u Campbell. Campbell u la ong ïa ka, lada ka Anna ka kwah ban ïaid shakhmat, ngan sa ïeng ïaleh ban ïasaid na ka bynta ka hok ka jong ka. Ka Sara ka la sniew bitar, hashwa ba kan leit ka la ong ïa u, kin sa ïakynduh ha ka ïing bishar. Ka Kate ha jingthiah ka la ïam, ka la ong ïa ki kmie ki kpa ka jong ka ba ka pang. Ka kmie ka jong ka ka la ong, wat ym ïam khun, ym dei ba phi pang, dei namar ba phi bun pyrkhat. Ngan sa ai noh ïa phi da ka dawai ïohthiah. Ka Kate ka la ong ïa ka kmie ka jong ka, kam treh ban dih ïa kata ka dawai. Ka la ïam hangta, u kpa jong ka u la pynjai jai ïa ka bad u la phah thiah ïa ka. Ynda u lawyer Campbell u la wan ban buh ïa ka jingujor jong ka Anna sha ka ïing bishar, ka nongbishar Salvo ka la phah ïa u Campbell bad ïa ka Sara ba kin ïakynduh bad ka. Ha kata ka nongbishar u Campbell u la ai kata ka complaint jong ka Anna. U la ïathuh ïa ka ba ka Anna ka kwah ban ïoh ïa ka mon laitluid na ki kmie ki kpa ka jong ka, ba kam kwah shuh ban shah shim ki bynta jong ka met ka jong ka. Bad u la ong ruh ba ym don hi ka aiñ kaba lah ban pynbor ïano ïano haba kim don ka mon. Ka Sara ka la ong, kane ka jingcomplain jong ka Anna ïa ngi ki kmie ki kpa ka jong ka, namar ba ka jingmut jingpyrkhat ka jong ka ka dang rit, ka lah ban kylla ha man la ki minit. Kata ka nongbishar ka la ong ïa ki kan sa pule shuwa ïa kita ki jingthoh ka jong ki, bad ka la ong ruh ka kwah shuwa ban ïoh ban ïakren bad ka Anna. Ka Sara ka la ong ïa kata ka nongbishar ba ym dei ban tip ka Anna. Ka nongbishar ka la ong ïa ka, lada ka kwah ban ïoh ïa ka jingpynbiej, ka dei ban phah ïa ka ba ka kwah ban ïakren bad ka. Lada ym kumta, kam lah ban shim ïa ka rai. Kumta ki la phah wan ïa ka Anna. Kata ka nongbishar ka la kwah ban tip na ka Anna balei kam kwah ban ïarap ïa ka hynmen ka jong ka. Ka Anna ka la ïathuh ïa ka ïa ka jingleh jong ka Kate. Ka nurse ka la phah ïa ka Kate ban ai ka umjung ka jong ka ba kin ïoh ban leh test. Ka Kate ka la lehkai pynban ïa kata ka jingphah jong ki doktor. Haba ïa lade kam kwah ban ïarap, kumno pat kiwei kin ïarap? Ynda ka Anna ka ïohi ïa ki dur jong ka khun jong kata ka nongbishar, ka kwah ban tip shaphang ka jingïap jong ka khun ka jong ka. Kata ka nongbishar ka la kylli ka kumno ba ka ithuh seh ïa ka khun ka jong ka. Ka Anna ka la ong ïa ka ba ka khlem ithuh ïa ka, tangba ka tip ïa ka lyngba ka TV. Kata ka nongbishar ka la pyrkhat bad ka la jaw mat, kam lah ban ïathuh ïa ka shaphang kata ka jingïap ka khun ka jong ka. Ha ka sngi ban bishar ïa ka case jong ka Anna, kata ka nongbishar ka la pynsangeh shuwa ïa kata ka case. Ha hospital, katba u doktor Chan u la mut ban ïathuh ïa ka Sarah ba ki hap ban mih shuwa na kata ka hospital. Ka Kate ka la khot ïa u, ka la kylli na u kumno, dang slem ne em ba kin sumar ïa ka. Doktor Chan u la ong ïa ka ba um pat lah ban pynthikna dang slem ne em. U tharai hi ba ym slem shuh. Ka la kylli na u kumno, pang ne em kata ka jingsumar. U la ong ïa ka em, kam ïohsngew ïa ka jingpang. Ka kmie ka jong ka ka la ong ynda ki la sumar ïa ka ba kam dei ban tieng. Uta u doktor u la khot ïa ka sha office. Hangta u la ïathuh ïa ka ba ki hap ban mih shuwa na kata ka hospital, namar ba ïa mynta kim pat lah ban sumar ïa ka. Hynrei ka Sarah kam kwah ban pynmih ïa ka khun ka jong ka. Ka la ong ïa u ba ka la ïalam khnang ïa ka sha ka hospital ban ïoh ïa ka jingsumar. Doktor Chan u la ong ïa ka kumno kin sumar haba kam pat ïoh ïa u kidney. Bad lada ki ïoh ruh kim lah ban leh ïa ka jingsumar katba kim pat ïoh ïa ka order na ka ïing bishar. Ka Kate ka la pyrkhat haba ka ïohsngew ïa kata ka jingïakren ka jong ki. Hadien kata ka la shim ïa ka kot dur ka jong ka. Katba ka dang peit ïa kita ki dur, ka la kynmaw ïa u ba ïeit jong ka, u Taylor. U dei u briew ba ïoh pang cancer kum ma ka hi. Ha ka janmiet ka Sarah ka la pyrkhat ïa ka jingai case jong ka Anna ïa ki. Ka para ka jong ka, ka Sally, ka la kylli ka Sarah kumno ka pyrkhat, ka lah ne em ban jop ïa kata ka case. Ka Sarah ka la ong ba kam tip, ba ka dang don ha ka jingïaleh. Ha ka sngi bishar ïa kata ka case, ka jingïasaid kaba jur hapdeng ka Sarah bad u Campbell. Ka Sarah ka la kylli pat na ka khun ka jong ka, Anna, phi ïeit em ïa ka hynmen ka jong phi? Phi tip em ba ka hynmen ka jong phi ka pang? Balei phim kwah ban ïarap ïa ka? Ka Anna ha kata ka por ka la ïathuh ïa ka ïa ka jingleh jong ka hynmen ka jong ka, ka jingpynlong party ka jong ka, bad ka jingbitar ka jong ka ïa ki kmie ki kpa, bad ka jingbitar ka jong ka ïa ka jingthiah hospital ka jong ka, bad ka jingthmu ka jong ka ban dih ïa ka dawai ban pynïap ïa lade na ka daw ba kam ïoh ban ïakynduh bad u samla jong ka. Ka Sarah haba ka ïohsngew tang kata ka jingïathuh jong ka Anna, ka la ong ïa ka, balei tang kata ka daw? Ka Anna da ka jingbitar ka la ong, hooid, tang kata ka daw ba ngam kwah shuh ba phin pynbor ïa nga sa shisien. Hangta u hynmen jong ka u Jesse u la phah ïa ka Anna ban ïathuh ïa ki baroh khoit. Hynrei ka Anna kam treh ban ïathuh. Kumta u Jesse u la ïathuh ma u ïa ka kmie ka jong u ba ka Kate ka la kwah hi ban ïap. Phi ïeit eh ïa ka tang ba phim ju shah ïa ka, shano shano kan leit. Ka kmie ka jong u kam lah ban ngeit. U kpa jong ki u la ong, hooid, ka dei kata ba ka Anna ka la dep ïathuh ïa phi bunsien bunsien, hynrei ma phi hi phim ju sngap. Ka nongbishar ha kata ka por ka la pynkut ïa kata ka jingbishar. Kin sa bteng noh ïa ka jingbishar ha ka sien kaba ar. Ha ka sngi ba bud ka Anna ka la wan ban jngoh ïa ka hynmen ka jong ka. Ka ïohi ba la mih snam ki khmut ka jong ka bad ka met ka jong ka. Ka Anna ka la shim ïa ka jaiñ bad ka la pynkhuid ïa kata ka snam. Ka la kylli ka Kate kumno, ka pang ne em? Ka Kate ka la ong, hooid, nga pang baroh hi shi jingim. Bad ka la ïathuh ïa ka ïa ka jingtieng ka jong ka ba ki kmie ki kpa ka jong ka kin sa phah sumar ïa ka ban kylliang ïa u kidney jong ka. Ha ïing bishar ka sien kaba ar, ka nongbishar ka la kylli ka Anna, kumno phi la dep ïakynduh ne em bad ka hynmen ka jong phi, bad phi la dep ong ne em ïa ka lada phim ai ïa u khlai jong phi na ka bynta ka jong ka, ka lah ban ïap? Bad kumno ka ong? Ka Anna ha kata ka por ka la ïathuh ïa ki. Ka Anna ka la ong ïa ka Kate ba ki kmie ki kpa ka jong ngi ki la thmu ban pynïap ïa nga. Ka Kate ka la ong ïa ka, sa ïathuh noh ïa ki ba ma phi ruh ka dei kaba donkam hi, bad ïathuh ruh ïa ki ïa ka jingthrang ka jong phi ba phi kwah ban long ka nongïalehkai. Ka Anna ka la ong ïa ka, lada nga ïathuh ïa ki ruh kim ngeit ïa nga. Ka Kate ka la ong ïa ka, sa ïathuh ïa ki ba ki lah ban ngeit. Bad ïathuh ruh ïa ki na ka bynta ka jong nga, ha kawei ka sngi ngan sa phet na ïing ba ngan leit noh bad u samla jong nga. Lada nga jah pat ki lah ban lap ïa nga tang ha u lum jingtep. Ka nongbishar haba ka ïohsngew ïa kata ka jingïathuh jong ka Anna, ka la ong hashwa ba kan ai ka rai ka kwah shuwa ban ïakynduh bad ka Kate. Kumta ha ka sngi ba bud kata ka nongbishar ka la wan ban jngoh ïa ka Kate ha hospital. Hadien ba la leit kata ka nongbishar, shibun ki briew kiba wan jngoh ïa ka. Ka dei tang kata ka sngi ki dang ïoh ban ïakynduh bad ka. Ka Kate ha kata ka sngi da ki khmat phusan rukhi ka la pyni ïa ki para ka jong ka. Bad ka la ïaroh ïa ka Anna ïa ka jingshlur ka jong ka. Ynda ki para ka jong ka ki la leit noh, ka la bye bye ïa ki. Hadien kata ki ïohi ka kmie ka jong ka ba ka sngewsih, ka la pyntngen ïa ka kmie ka jong ka. Ka la ong ïa ka, wat ïam me, ngan sa koit hi. Kumta ha ka janmiet katba ka kmie ka jong ka bad ka ki dang thiah, ha kata ka miet hi ka gate ka la khlad, dei namar ba kam lah shuh ban ring mynsiem. Ha ka sngi yn tep ïa ka met ïap jong ka Kate, ki la tep don burom ïa ka met ïap ka jong ka ha u lum jingtep. Naduh kata ka sngi Anna ka la ïasah ryngkat biang bad ki kmie ki kpa ka jong ka, bad ka la pdiang biang ïa ka jingpule ka jong ka. Haduh hangne ka jingkynmaw jong ka Anna. Kane ka film ka la poi sha ba kut. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.